will seat the 28 Sohra ST Legislative Assembly constituency. Do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Songo Iblay, Brayala Menga como candidate, Jong Party TDF, and in the Sohra constituency. Ringkat berkiperlok Mongkershan, Bala Yalam Menti in VPW, Bala Poi, Hakanika Chakak, Leopold Mometa, Bangina Yop and file Yaki nomination papers Kijongi, Hoy, but Kombalomenta, the papers Kilalong Bobit Bobia, then a Galang Jongi Sawan, but scrutiny Haka New Tarik, the Oka Haka Pratarik. Te nakaliang ka jonga hi hoy chapnya chakmat ka jing songo ka ba hakmat do asan penpau yaki Paidbah jong ka Sohra constituency hakba house nam anja khatra de ga lingba ka jing ka sang ka barat ba ka jongki na poi sha ka thong jong ka jingchok hoy hakani ka sans nam go bamenta na palsang hi ban tre borba ban palsang ban kyntiew yakani constituency ka ba I ka jongi heki benta go pherophe hoy omla banlen I jingduna ki dangbun Henry lingba ka jinge trelang ban increments camp ba wat hakani ka term ko ba banwan amta kani ka election ko banwan in poi byang sa thong jong jingjob ka jingang nut ba ka jing thrang ka jong kalong ba la ringi poi byang sa thong jong jingjob kalong ba na kalyang ka jong thrang ban ngi ang nut manginang tre kham ba shu yake e bangina tre hakani ka term ko la district tingi so thu ko malong manta ka civil subdivision jong ni ka hab ko ka East Castle district Omna banlen bangi pek ka population jo ka East Castle district menta kala dan population ko ba sipo laktam kabla sisai ka district administration bat persang ban ai ka jing sakri ka bobet bobiang na benta kinong song snong hapo ka district kilai don kam da sisa ban pia ya kani ka East Castle district ta bangi pek pat ya ka jing long jingman tarkum ka jing dawa jong ka Sohra district demand forum kay ka pakila dawa kalau man kyntiew no ya kanika bantaw no asa ko ka district haba nakaliang ka chongki ki angnot pan kenthop ki altali ki constituency kata ka Sohra constituency bar ka shala constituency ka shukwa man batay shai hakmat joki ka jing ka jonga kum no ikmat kabai day bar ka Sohra constituency kumbalong la pia ya ka hakilai administrative heads like ni administrative heads dan si bentagi bahab sa Sohra civil subdivision dan si bentagi bahab sa Punosa civil subdivision dan badan do si bentah ki bahab po ka East Castle district dengi so thu balami ka jingdawa na ki arken hon dan ki bakwa ka headquarter hang po Sohra dan badan na prejoti ki bakwa ka headquarter hang te lesi I jaka ki bakhamlong centrally located dengi so thu barakalang jong akum nong ikmat bagan sya liang banong ni sya sipin hun lani ken hun bi kamde kalinti ko batay deke ga barna kalyang ka jonga hadin bagyawan kendo ngong ba ka jing anut ba ka jing thang ka jonga kom no mi khman ngakwa ba para ma phi sha para kli nong sha snong ya pulsang man emerging bot but pulsang man one into conclusion ting so thu hoy na kalyang jo sokal jala lingba menteri rangba budon burom niyo ban kalyang soki ya pulsang ban lesi ban hagiteki meeting gladem ya angnot ru ban thau ya kata Sohra district kini so thu de kini ki jing pa penong ki ban su ring so thu ban kaliang ka jonga lada ki angnot lani lada nakaliang jo sarkar ki don ka jing thmu tang man upgrade ka Sohra civil subdivision when ko and ring so thu mla pat ban ken thop ya ka constituency par ko ma ko mga ong ki dan bahap Punosla civil subdivision dan ki bahap East Castle district dan ki bahap Sohra civil subdivision tapi angnot ban kyntiew tangi di kisno ki bahap po Sohra civil subdivision welan ni so thu na kalyang jo kilang palsha sisin bangia kun ki election kadai ka benta ka jongki ban criticize ane ban kentho ne ko mga juong ki don aljat ki jingkentho don le asi ka ban kalyang ka jongi ni so thu de sisha bang na kalyang ka jongi kita ki jingkentho ki long constructive
nakaliang ke jongi ngidot kampel peliang Henry kum kita jingkit hok berken hok nakaliang jongi UDP nakaliang jonga ngam da sodon kam banda ken hok kalai ki Henry ngasukwa bat pensyai kendia nakabai dei bat ke MCCL ngio i hoi ka jingkit hok nakaliang jomba ti ha khamtam hakanika jelang ke bakila pelnong hang te po yeng dolbar ilaka la lingkot ha nakaliang ke jongki khamtam nakaliang jomba ti kum candidate jongga parti UDP la keren ba jingkulal jongu MLA Sohra hapo maran rikhana kan sejuba biu dengan sukwa ban pensai hakmat jongki bakawe na pedeng kinongrim ki bangal jiang scam nadu haswa election aja khatra but what hadu kini ski por bomenta kalong manakalang ka jonga ngam jukwa ban Kular ru sha kapor henry wala nam Kular ka thong patadan hanga simet ban tre na ka benta ban kyntiew ya constituency ki benta ki bopero per henry dia si nakalang jongki dia si kan bha ba pikeli na ki Paidbah bobon balang apo Sohra constituency ïano ki sin kum ba Kular henry nakalang jongai ngam jukam Kular haginuno ki public platform bat kum tatar te kendia ra ba idep ke MCCL nio i ba ke MCCL kumbalong khamtam hekni snam ki bladem abangi pe jaga history ka blingkot jong kani ka plan nio i la sengye ka nadu ki khat khandai spa drup nrio bar hadu usnam aljar nyo abangi pe kani ka plan ani ke MCCL ka bla paunam keleng sodong ka jela khamtam ka bide bat ka simen om tang ka jela re ka north east porokowe ka permi ro ka simen ka babahi nadu usnam hat khandai spa drup nrio hadu usnam aljar nyo mereka bersosi kalong ba hausnem aljar nyo hadien baga sarkar hakato puat hausnem aljar nyo kalashim ya karai ban pen kalano ya kani ka wet process plan saka dry process plan ajing sisa ka thong kat kum balabu nakaliang jok sarkar jala to puat ka jing angnut baga jing thrang ka jongki kalong ban pendap ya ka new plan hapo system sitek mereka bersosi kalong ba ka target labu system sitek mereka bersosi kalong bala pendep dengan plan hadu adin si posne ke perkhat mo phi ya ki mar ki boper labu apo kani kami mariang kumbalong hani po Sohra pangi I usrap ubajur tenakalang jonga sukwa ban pensai hoi le si nakaliang jong I la ken tho ba hapo Sohra konstitusi don nang kayo pakai SPI kenai la kumno ngi don bok ba haswa usnam alja khat pra nio I ba hang tu don tang SBI berkayo ru bopli la isang sot penpe bopun bersutap dekatin ring so don bok bah kan ikatem ka jong imenta nilayo ya ka building ka papaka ka panlong ka jimentoi na ka benta ki jong yo kumju ikinong ti jing khet na kan kayo ring asukwa ban pensai hakmat jong bawal ada ka Sohra Government College kam simla hab shu apo ka Sohra constituency wala ka CHC kam simla hab shu apo Sohra constituency handai kum kinong mikmat bagin chupek tang ya karoi ka par apo constituency ngaso kam no galinti ka bade nyo I haite gi snam gi bladap nakaliang ka jonga komuno mikmat jo Sohra constituency ringkat bat balejit sendram di belong no mikmat atina po shala constituency ina persang mani trailang hoi ni sotu ngidal halawe jonga party re habai dei berki issue jonga Paidbah nakaliang ka jongi argut ki MLA ni persang mani trailang ni pen sngo habai dei berka jingdon kam ka jongi bagin yo infrastructure ka bobet bobiang na menta ka Sohra Government College ni yo I la yo sanction aktik islam bladap pementa ka kamru kala ya chat la jandep ya jingte banakaliang ka jonga kum no mikmat hapo yang dol bar thau ai ngla yo pen sngo hakmat ka sarkar bagin la don kamru wat ya ka science per commerce stream hapo Sohra Government College ka banakaliang jo sarkar jalaru kala ai ya ka assurance batang shudap ya kani ka jingte ka bathamai nakaliang ka jongki kan saperkhat bar ai no ya kani ka stream habai dei bar ka science per commerce ka habai dei ba ka CHC ru nakaliang ka jongi nyadon hi ka jigi toilang ka bajan ina persang hi ban penjanai kan di CHC na kawi ka port so kawi pat ki jingduna ki rangbon ni so thu ling ba ka jigi toilang ni angnot bagi nangla ban kyntiew bar ka ju opor ban penjanai ki ka kom tri kam jongan CHC